Thaiñ Maweit haka Kyrwoh tere unok pra arja arpusan kalayok ban sakhi ya kajing Plie pajba Tylli ki sub center kata kawai kadai ka watling dot sub center mat kawai pat kadai ka risiang sub center. Ya kita ki Tylli ki jaka sumar nong pang lawan ban Plie pajba do ba Methodius dekar MLA ka Motion Road ubri Menteri Ketenat Food Civil Supplies and Consumers Affairs kum ukongsan padahakane ka Sngi layar senran lang yu do ba Srali Rashir MDC ka Motion Road kum sumbut kongsan ba CP Maukon Additional Deputy Commissioner Dr. Meriba Kyrwoh DMNHU West Khasi Hills District bat Kyrwoh. Ya kita ki sub center latai lingba ka jingbei pisa ka PM EBHIM NHM haka jinglot ka bakot san pusan laktam ka way ka sub center. Bala pentray lingba ki Village Health Council jong kasnong watlingdo bat kasnong risiang. Nakaliang upa Methodius dekar ulapen pau bahaki senam ki banwan ka Motion Road kan sayok biang yaki kattu katni ki sub center nakabanta ki snong baper hapo ka constituency. Ulaong banolor kiwe ki kampen roy hapo ka constituency ulabu ya ka kot ka khia kham shakmat nakabanta ka jingmantoy ki nong shong snong. Ulapan snguru bahapo ka Thaiñ Maweit kin sedon Tylli ki sub center ki balayo ya ka mangtingka bat kini ki kentup ya ka Mau Marin sub center bat ka Shirkon sub center. Hey, happy birthday. Ngosok tu ia kejingkian joki nongsong sinong jok Motion Road. Abang iat keleng di jaka. Kau konstitusi kabaya. Nalor ki surak kejingan kami ki surak. Nalor kejingan kami ki skul. Awai ne ki bentar ki bang ia perkat kia berbuat berkebang asok kia. Kadai ni sepang kau kuat ke kia. Badia kejing guna ki jaka suma. Ngosok ban ai biang kejing kublai berkejing iro ia ki notre ya buat ke health department. Kejing alam jong i Dr. Solia. Badi Dr. Sim, bada kiwe ki notre ya po jong ka health department jong ka West Khasi Hills. Hagi ni kisnam menta sisnam asnam ngilayo bat pendak kambun ki sub center, bangila banyo sanction kambun ki sub center ki sub center. Kumbalong menta po Motion Road constituency kiran bat kini ki jong pi menta bat jong ka waling do kiran ka Kyrwoh tadi ki sub center ki ba ka jing tre ka ngia chakman kiran ki ba ngila dem kiran bade ki ba kirang ya chat kijing tray menta bat ngit bangi lesnya hadin jong ka New Year nang yo bani Plie jang sakato kan ki sub center ki bari po Motion Road constituency barangani ka Thaiñ ka jong pi nalor kini ki Tylli nalor kini ka wa ka jong ka risiang nalor ka wa lingdo daga jing tray sitam jong ki badan po ka health department kamtami DMHO badi Dr. Sim Ngilayo ro pan sanction sa Tylli ki sub center ko ba dia po Shirkon bat ko ba po risia po Momarin. Badi kini ngilay kan bi Dr. Sim badi Dr. Solia bali sia di Nulian ngila ban stang no sa yekte ki cintre Tylli. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka Sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya